Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Ka HYC Sengkmie, West Khasi Hills, North Khasi Hills bad kiwei ki tnat ka la pynlong ïa ka jingbuh syntiew, ka jingsngap jar ban puson bad kynmaw ïeit ïa u Syiem u Khlawait u Tirot Sing mynta ka 17 tarik u Naitung 2021, kaba dei ka lyngkhuh sngi ïap kaba 186 snem. Ki nongïalam ka Sengkmie bad kiwei ki tnat ki la ai ruh ka jingkren ha kane ka sngi bad pyrto ïa u Syiem Tirot Sing bad kyntu ban bud ïa ki dienjat jong u. Sngewkhnor ba pynïaid ïa kane ka jingïalang ki nongïalam jong ka seng na ka CEC, ki nongïalam jong ka North West Khasi Hills District, ki nongïalam jong ka West, jong ka Mairang Circle bad kumjuh ruh ki sipai, ki nongkhlaw ki ban sa pynsnoh ba ka seng. Na ka liang jong nga bad ka seng hi baroh kawei ngi sngewbha ban ai khublei ïa ngi lang baroh bad ïa baroh u paidbah jong ka Byrwih Hynñiewtrep hi baroh kawei, ïa kiba ngi la kynmaw burom biang sa shisien ha kane ka sngi ïa une u Syiem bad u nongïaleh laitluid ba khraw jong ka jaitbynriew. Ka jaitbynriew ka bym klet ïa ki riewïaleh, ka jaitbynriew ka bym klet ïa ki kam bah jong ki riewlehn lade, ka dei ka jaitbynriew ka bym nym sakma, ka dei ka jaitbynriew kaba ka lawei jong ka ka dei ka lawei kaba dap jingkyrmen. Ha ka jaitbynriew ka jong ngi, lada ngi peit mynta, ka la bun ka jingïatan tyllai, ka la bun ka jingsatang ka jingbymïatylli, ka la bun kita ki nongdie ri, kita ki nongbei riti. Bad kumjuh ruh ngi la ïa pyndem tdong ïa lade, ngi la surrender ïa kata ki hok laitluid ka jong ngi lane ïa kata ka freedom ka jong ngi. Nga sngewtynnat ba ha une u mot la thoh ïa ka kyntien ba u Tirot Sing u dei u riew ïeit ri, u nongïaleh laitluid bad u nongpynïatylli ïa ka jaitbynriew. Lada ma nga bad ma phi ngi kynmaw burom ïa une u riewkhraw, lada ka jaitbynriew ka jong ngi ka kynmaw burom ïa une u riewkhraw, ngi hap ban long kiba ïeit ïa ka ri, kiba laitluid bad khamtam eh ki nongpynïatylli ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ka jaitbynriew ka jong ngi ka sa aram shikatdei eh ïa ka kam len lade ka jong u Tirot Sing, ki sipai jong u, ki syiem kiba la tylli, kiba la wan lang ha katu ka por ban pyneh daw, ban pyneh rngiew ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi. 186 tylli ki snem ki la leit, hynrei ma ngi ngim pat klet, ma ngi ngim pat shym la kynran dien ïa kaba nang ïakhun, ïa kaba nang ïa ïaleh namar ban ïada ban pynneh pynsah ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Para ri, haba ngi phai sha ka history jong une u riewkhraw, kawei kaba pynpang nud ïa ngi kum ka jaitbynriew ka long ba katba u Tirot Sing bad kiwei ki sipai ki dang ïakhun, ki dang ïaleh, la don ki nongshet kylla ïa u Tirot Sing. La don kitu ki sipai kiba tam ïa kitu ki pisa saw ha ka lynti ïabeh ïa u David Scott. La don ruh ki syiem kiba shet kylla da kaba ïathuh haei une u syiem jong ngi u sah bad ka sorkar phareng ka la kem ïa u bad u la khlad noh ha jingbyndi. Nga peit ha man ki jingïakhun, ha man ki jingïaleh, ha man ki kam ba ngi leh ha ka jaitbynriew jong ngi, dang bun bah kine ki riewshet kylla ba ki don ha ka jaitbynriew jong ngi. Ki samla ki rung ha ki jingbyndi, ki riewïaleh ki ïakhun, ki biah phongrai, ki bei riti, tang ba ki ïoh shi ana ar ana na ki poi ei, na ki bar ri, ki kloi ban theh umpjah ïa ki jingïaleh, ki kloi ban theh umpjah ïa ka jingïakhun, tang kumta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ki don ki MLA, ki don ki party kiba sngew ba hana ba la don kita ki dkhar ha ar lai tylli constituency, ym long shuh wat tang ban kren ban ïada ïa ka ri Khasi. Ki don katba u paidbah jong ka Ri Lum Khasi, jong ka jylla hi baroh kawei, ngi dang ïa shem jingeh, ngi dang ïa khuslai kumno ba pyndap ïa ka longïing longsem, kano ka ban siew bai lait, kano ka ban thied ïa ka jingpyndap. Sngew bitar ban ïohi ban mih kot khubor ba kita ki minister la suba ïa ki ba ki ïa bamsap, ba ki don bynta ha ki 150, 160 klur. U briew ha ka jingeh jong ka pandemic la hap ban ïa panram wat tang ban pyndap ïa ka bam ka dih. Kita ki nongïalam ki jong ngi ki long thik kum kito ki shipai beh bad kiba tam ïa kito ki pisa saw bad kiba ïathuh ïa ka jaka sah jong u Tirot Sing. Nga sngew ban ong ba uno uno u dkhot jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep uba dang bit pisa, uba dang bamsap na ïa ka pisa ka jong u paidbah, u long thik kum kito ki briew kiba la shet kylla ïa u Tirot Sing. Ka khubor kaba shai kaba na ka liang ka seng ngi kwah ban ong ka long ba ka seng kan ym pyndem tdong, ka seng kan ym sngap jar ïa kine ki riewkai kiba ïaleh kam kai bad ka jingïakhun bad ka jingïaleh jong ka ri. Kum ka seng ngi don shibun ki jingïakhun, ki jingangnud ïa ka ban pynurlong. Ka ILP, u pud u sam, ka jingbeh noh ïa kito ki dkhar nangtei napoh them motor, ka jingdawa ïa ka stieh kaba kham khlaiñ lyngba kata ka Sixth Schedule, ka jingangnud jong ka jaitbynriew jong ngi ban pynrung ïa ka ktien jong Khasi jong ngi ha ka kyrnit kaba phra, ki dei ki jingangnud kiba ngi kum ka jaitbynriew ngi la thrang, ngi la kwah la slem slem. Nga ngeit skhem ba lada ka mynsiem ïakhun ka jong u Tirot Sing ka rung ha ka dohnud ka jong nga ka jong phi, ka rung ha ki riew sait aiñ, ka rung ha ki nongthaw aiñ, ka rung ha ki briew kiba don sorkar, ka rung ha u paidbah jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep, ngam artatien ei ruh em ba ngi ngin sa lah ban pynurlong ïa kine ki jingïakhun, ïa kine ki jingïaleh. Ngam kwah ban shim ïa ka por, nga ai khublei ïa phi sa shisien pat. Te kum ka dak ka jingpyneh daw, ka jingpyneh rngiew, ïa kane ka sngi ngin ïa pyrta lai sien lai wat ïa ka slogan jong ka seng. Tur shaphrang! Shipai! Tur shaphrang! Shipai! Tur shaphrang! Shipai!